Ka dei ka stage jong phi. Ki bun bha ki paralok Pnar jong ngi ba sah shane ka thaiñ. Sar, beli ma. Nga dei tong manager, nga dei manager man shan. Ni mi ban nang ni ban sklai YouTuber. Sari kynmaw bha ïa ka dur. To paralok, kane ka sngi ka dei kaba kham pher khyndiat, mynta ngin ïa leit shapoh Assam. Ngam da kynmaw bha ka kyrteng jong ka shnong. Te hynrei ka dei ka shnong kaba ki don ki Khasi jong ngi, ki paid Khasi jong ngi ba sah ha katei ka jaka. Te ngin hap ban ïaid na Phramer ter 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 sha Assam. Don kawei ka program lashai ka sngi kaba u DJ One Shot bad u sa perform lashai bad kiba kiwei kiwei ruh ki band member, ki band ki ban ïa leit ban perform shatei. Ba ka don ka jingïalang kaba heh bha. Te bad ha kajuh ka por nga kwah ban pyni phi ta ka shnong Khasi shatei. Kumno ka long bad ka jaka ka puta bad kumta ter ter mo. Nga pat ju poi shatei ka nang dei ka sir Manikong. Te kine sha hangne kin shu leit drop ïa nga ne u Lawan. La ïa tymmen khan ma. Ngam tip kaei ka jingthmu jong u. An Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Kynmaw ba ka dur jong me ban mo. Good morning to the camera. Good morning. And welcome to the vlog. Hey, ada. Happy New Year. Happy New Year, Firu. Ka nuli kali hilai. Tang kane. Oh, tang kane. Ki la ap shatei. Oh, di nga la slem nga na. Kali ka team ba la hoi ba leit shatei ka kyrteng ka shnong, One Shot. Haflong hi. Oh, ka dei Haflong. Ka shnong ba dei to kaba leit perform te dei Choto Morkoi. Choto Morkoi. Yes. Nangne ba ban kit ïa ka jngai kumba 10 kynta. Kaba sa jrong bha kata ka vlog jong ngi te si peit du ba kumno paralok. Kim la ïa shah shuh kine ba ki ong ba ka dei ka quarter, headquarter nano hangne ka shnong nano, peit kito hangto kawei. Kane hangne ka dei ka shnong Shangpung. Kaba bun bha ngi la mih ka khubor ruh, la mih video ruh, peit hangto nano wei ar lai, ar wei nano hangto. Ki nano hangne shnong, ki briew hangne shnong ki ïeit nano bha. Peit hangne ruh la don shu nano. Tang hi ju ti shi minit ba don la don saw san tylli nano. Nga tharai u Tata ne u la dei ban wan invest kawei ka nano factory hangne. Ïa ki paralok jong ngi nangne napoh Shangpung. Kiba la subscribe, kiba peit ïa kine ki video ruh. Hap ai thumbs up ïa phi. Phi ne ba la pynpawnam ïa kine ki shnong shane. Bike link ngam ïohi ngi ïa ki nano te. Nera. Ki long serious ati ma sngewkren video na. Phi poi shane sha Shangpung. Te sa shu ñiew beit katno tylli ki nano phi lah ban ïohi naduh ba wan haduh phin leit phai mo. Kena beit tu wei, tu wei, tu wei. Yes. Oh, this. Kata te, te ruh, te ruh. Oh, ni. Ki hybrid ki jong ngi ki bym pat ju ïohi kali nano sa wan shane mo. Kali Shangpung. Te hadien katu kane snem nga tharai lada ka duh jait noh kane kali phi sa wan peit shane kan sa don ka museum kaba heh bha. Ni phir ki kan sa long sha te. Katu dei ka restaurant ki nano. Ito. Tak. Oh, basa. Ïa ka dei ka karkhana, ym dei ka restaurant, ka dei ka karkhana na tama long ki bun ki nano te. Hospital tu. Ka long hospital jong ki nano. Nga shu ai jingmut ïa ki paralok jong ngi na Shangpung. Lada don ma kynja restaurant ne ïoh lehse ïoh ka la don te ne la kam pat don nem. Lada don kynja restaurant ne guest house ne kynja park jong ki nano lehse kiba lehse shu buh lada dei kitu ki shynrong nano ki bym pyndonkam shuh. Karkhana ba mo na stage stage lah ban wanrah ka long ka nano park something. Dei ka shnong te kan paw bha kan ki briew ki tourist kin sa ïa wan bha. Nga shu ai jingmut mo, nga shu ai jingmut. Yes. Yes, to kane dei ka team baroh kaba leit shatei ki dang don shuh sa shakhmat. Hynrei kane hangne la ïa don shi dong shi shnong hangne. Ar tylli kali ïa don. Ngam tip ki kren ktien ïa u shatei hynrei. Ki kren ktien Pnar. Sa shi 90 kynta nangne. Ka da dei journey ba jrong bha, ka da hap ban ïa split noh kane khyndiat khnang kham suk ka ban ïa shong. Mo paralok. Hap khublei noh naduh ba ïathuh ba ïoh khublei phi. Congratulations. Yes, welcome to the club. Oi, kumno? Hai ba. Ari, ba, ari. I MLA ba don burom jong ngi. Ya. Oh, di bang nai he. Ngi mut ban ïa leit ban ïa jngi shatei khyndiat mo paralok. Sngewbha wat ïa peit ngi jisum shatei tok. Beit. Nice. Peit ïa u driver hangne ba kata ka ksai te ai kha nia. Ai bang ha. Kane ka dei ka dam Kupli. Kawei na ki dam kiba heh bha hangne. Ban ïa ka dam sait jong ngi te ka dang heh bun bha kane. Baroh baroh ki la hiar te bha ba hiar lang. Taniw taniw beit. Oh. Udi. Ong la wan nga hangne, balei nga udi nga hangne. Oh, em phi last time ngam da ïoh ka heh um last time. Ki pyllait um. Phi ki maw, udi. Som kata ka sing ïa jo mak te em. Jo mak te em ka force ha. Ngi la shah ïeh, ki dei ki la ïeh phet phet. Ah, bachao, bachao. Kane ka dei ka ni ba jingibang. Woohoo. Hangtei sa shad actor. Ka dei ka stage jong phi. Nai, nai, nai. Perform hangtei na. Pynïeng mi ki briew hangne. Ya, DJ. Hey, ale, ale, ale. Ale, ale, pynïeng DJ na ïa wan shan hangtei. Oh, so nice, so nice, mate. Ai, bang ha jaka. Ngam pat ju poi hangne jaka ban long ne, namar ba last time nga poi em ka heh um ham ïa i ki ruh. Mynta te. Ni shah sum hangtei shah beit da ka ïa u. Shawar. To ngi la rung district Dima Hasao paralok. Ta kai, mynta ngi leit noh shnong. Wat jaka thiah, jaka bam, jaka dih noh. 2 hours later. Paralok ngi la poi hangne hapoh Umrangso mynta. Kyrteng to Umrangso, hynrei ka la dei shapoh Assam. Hyndai hyndai ki ong ba kane ka dang hap ha ki, ha Meghalaya. Ngam tip ha kano ka dur kata ka jingïapynbeit, ïa ka rukom sah, ka rukom bynta ïa ki jaka ki puta, hynrei mynta kane ka la dei full fledged Assam. Dei. Ba, bangkit. Ki bun ba ki paralok, ki Pnar jong ngi ba sah shane, lada phi ïa peit ïa kane ka video nga tip phi ïa tip bha ïa kata. Te ngan ym batai start, te sa shu batai hangne hapoh comment la ka dei ne batai ba nga ong nga mo. Ha, oh te yes, kan thied sheets. Nga la ïoh sheets. Hi, la ïoh ïa khmat. Kiba hit, ba hit hangne, te ma nga tip peit da kano. Ke, kitna bola? 190. Ta. जो कैमरा है नहीं क्या? हाँ, ये कैमरा है। Ni te la kham hit, hit te sia pai lai, lai ja. Kane ka dei ka Umrangso, ba kane ka dei ka ïew jong une u baba hangne. Eri. Une u dei u businessman ba heh bha jong kane ka thaiñ kane shane. Daptas ke. Ari heh bha re ta ka ïew. Khuid haruh ka. Nice, nice, nice. Mynta te la sukop bha kata ka wan shane, la ding khmat mynne, kham ding khmat sukop da. Mynne la long thylli bha ka khmat jong Bah Kut. Ta la pynïong. Ngin leit wad jaka bam sha khyndiat. Te ma ka style bha, ta ka jaka ka long kynjai bha te. Kylluid, kylluid bha te. So nice, so nice, so nice. Baru ni, yes. Hai. La prepare bha ka show. Biang, speech te long kumno. Half course da ka jong Karbi ne, half course jong ayu. Biang, ngin ïa phi try shnong shane te best plat. Okay, let's eat. Ler ba, da mi dos niang. Ban shai, phi bam ïa u phi? Ja. Bas, kaba thiah sai ri hai. Chalo, leit noh. Kaei kane, kaei kane ban kit? Ka ïew. Ka ïew? Laitlum. Laitlum. Oh. Gunjung view. Nice, this is the nice view, nice view, nice view. Haflong, Haflong, Haflong. Paralok, kane ka dei ka sngi kaba nyngkong ban poi sha Haflong. Oh yes, kane ka dei ka shnong Haflong. Ka long miet Haflong ma. Yeah, it is long, it is long, it is long. Very long, very long. Da peit kumne ka jyllong Kohima. Te tang katto katne por nangne ngin hiar pat shapoh Jatinga, kan dang shim por hi nangne sa tang sa kumba 7 kilometer ïa. Ngi la pynmih jingrwai ne ma nga wan shan. Te ma ngin ym pat pynmih, ngin ym pat pynmih ïa phi. Ma wan shan. Dei em? Yes, yes, exclusive. Phi hap ban siew, ban ïohsngew, ban sngap. Te sa shiphang la poi te ma la jan dum. Te dum mynne 6 baje 6:30 la mih na ïing te mynta la jan kut ka sngi. Te ka train shi shapoh ine em. Da mih nga ruh nga mih re. Shi peit hi. Hynrei te u bnai Haflong ruh kumte. Kane dei ka reality ka jong ngi ban poi shapoh. Kaei kyrteng? Harangajao, Harangajao, Harangajao. Tai station la dei Nagaland. Tai, tai. Yes. Celebrity, celebrity. Yes. Chan, chan, chan. Ni to DJ Wan Shan. DJ Wan Shan. Tu DJ Wan Shan. DJ Wan Shan. Ka chithi, ka chithi. Poi ka ïing jong Bah Bankit. Ngin ïa rung sha shipang nangtu ngin sa leit biang. Trok da tnga ba hit ba. Makut bin sini. Bye, bye, bye. Oh yes. Ngi la ïa poi shnong tang ba pat poi ka jaka, pat ithuh ka jaka shnong ba ngin leit ban sah mynta ka miet. Na Shillong ngi mih hynriew shiteng, mynta ngi poi shane hynñiew shiteng. Phra duna. Te ngin ïa bam ja dum dam dum dam, mynta ngi sa hiar noh. Kane dei Harangajao ne? Harangajao. Bad ine hangne dei i princess hangne, kane dei ka princess, kyrteng ïa tu ka Dishru. Dishru. Te bad ka dei ka khun syiem kaba jong ki Dimasa shane, bad ka don ka story kaba sngewtynnat bha jong kane ka khun syiem. Kane ka dei ka jaka ba ngi poi hangne mynta, bad kan don ka jaka sah jong ngi ruh hangne. Te lashai ka dei ka program, bad mynta ngin leit ka sha ïew khyndiat, ngi don ba i kyntiew, phi kyrteng kumno to? Nga Mebalari. Mebalari ba i kyntiew hangne. Kine ki ladies ki ban ïalam ïa ngi, ban ïalam tour ïa ngi kane ka jaka hangne. Hapoh Harangajao. Kane ka lynti kaba leit sha kane kyntiew? Ïew jong Harangajao. Kaei kaei kaba best hangne kaba ngin ïa wad, ba ngin ïa bam, ba ngin ïa thied, ba ngin ïa. Mostly kata ka jingbam mo. Ha ha. Dei shapoh Meghalaya te nga sngew ba kam da bang than de. Ha ha. Long ngi khot ïa katu like a curd te kumtu. Ka doi. Hooid, ka doi. Ha. Te mostly kine kum jong Wanshan nangta Emiki, nangta Wanker ki ong ba ka bang bha. Oh, ka bang bha ka doi shane? Bang bha, hooid. Oh, so nice. To, to ngin ïa wad noh ïa kata. Kumno kane kam lah ïa kali ne? Kam lah ïa kajat. Phi i ka la ngam. Namar ka daw ba. Oh. Ka kiew bad ka um, te ka ngam kane kane. Oh, ka don ka wah hangne. Hooid, hooid. Ade. Oh, kaba heh bha. Kaba heh bha. Oh, tu dang wan dei. Namar nga batai phi kane ka wah, eh? Aha. Da la poi por lyiur, aha, dap beit sha shane. Sha shane jingkieng ruh. Dei jingkieng long shane sha ïa shane. Oh. Ka jingkieng ko tu shu shatei. Te, oh, kumta. Ki bun ki Pnar shane, ïa kyntiew. Hooid, ki bun bha. Da ki hajar kumta hi. Oh. Heh shnong bha mo. Te ma ka la i kynjah pat ka ïew, imat tang shipha tang kano baje shane ka la khang ka ïew. Namar shane ka don beit da ki sngi ïew. Oh, da ki sngi ïew beit. La dam dei sngi ïew ka mut kham kynjah. Hooid, kham. Ka sien kaba kano phi poi shane? Ka dei ka sien ba nyngkong. Sien ba nyngkong. Oh, kum ma nga mo, fresher. Ta. Ai khublei sien ba nyngkong. Kine sia? Oh, sorry. Simpinch lah, simpinch. Ni dang fresher, ki sham dei ban khang mo dang kata. Okay, ngi dang wan kam new star. Kham ka sukho ban kit. Ari, lai dep. Lai dep, lai dep. That's okay. Kane ka dei ka doi kaba best bha, na ka dei ka por tlang ruh ka best bha. Te kine ba la smengi kata se. Shong, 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 shong se. Ba. How is it? Ka long kum ka cream. Tangba ka jaw. Namar ba bun ki doi ki long um, ki long bud de kumno, kane kam long bud lang re. Oh, ka long ka cream, ka long ice cream. Yes. Ka long ice cream. Nu, ni shane te ba la pro ban bam. Ba duh long no. Ka biang. Ka shu biang. Ka biang kata ka rukom nga pan Nescafe tang ba nga ïa ka doi. Katto baje chui, kyntiew ne te nga song nga la soi hap ka dei hi. Yo, ka dei hit thikna. Ngi nga ba por ba wan nyngkong em kane. Ngi wan bam tang ïa une. Tang une ngi bam kumto 10 na ka san tylli. The next day. To paralok, mynta ngi la ïa mih noh nangne napoh ka jaka ba ngi sah bad ngin ïa leit noh shatei ka jaka ba ngin ïa shad ban tem une u dus hangne hadien. Yes. Tem jra ïa u dus. Te nga wan shane nga la kylla manager ma nga. Kat shaba leit jam nga la lap ïa une DJ Wanshan. DJ Wanshan, DJ Wanshan. Market beit shane une u bro jong nga. Itu DJ Wanshan. Ai, DJ. Ki lum beit. Oh, la kat lum eh bres. Wan terson rum nut shu ke te jrong. Ni la jrong palat de. Oh yes, la poi, la poi, la poi. Chairman of Sngi Lumlang Central Committee, Reverend Marcos Sutnga. Nga ka dei u manager jong une u dus kane ka jaka. Manager. Te kiei kiei ba phi kwah ban ong ban kren mynne, kren. Ban lyngba jong nga. Bah Duh ym don manager. Te option marwei marwei. Tu dei professional te. Come on, Bah Duh, come on. Yes. Yes. Bon jop, phi peit ine i video, peit ine i sawei para jong phi. Dei shu don shane. Oh, kane dei ka stage. Yo, ma sang, stage hai re hai, boss. Kane dei ka shnong phi ne, kine bun ding kwai suda. Ki bun bha ki paralok paralok jong ngi ba sah shane ka thaiñ. Oh, dei Presbyterian Church of India, kane dei ka. Oh, kata kein, Chutu Molkoi. Kane dei ka ïingmane. Ïingmane Presbyterian jong kane ka ïew shane. Chutu Molkoi. Ka mut dei u kwai barit. Hooid kein. Kane ka ïingmane hangne ki don ki ïing, kane dei ka skul. Ki don dei tympew dieng kwai hangne bun bha. Nga don hangne bad i kong Wandeisuk. Wandeisuk ne. Just tnga na pop Mawmaliang, la phi ïohi te ki light kaba hit ba hit jong ki light Christmas Mawmaliang ka dei ha shnong jong ngi. Bad kane dei ka shnong jong phi kane? Mei. Ka shnong Mei. Hi. Hello, to. Kane ka shnong hangne kyrteng ka Choto Molkoi. Te bad ka dei hangne ba ki pynlong ïa kane ka sngi Lumlang. Bad kine ki khynnah samla ki long kumne hangne kiba bhabriew kane kiba don hangne kane ka shnong. Kiba pynphuh samla, kiba pynphuh, phin ïa kane ka jaka. Nam, ka biang ïa jua. Kane dei ka shad lahu, ka shad lahu napoh Dimruchira, kane napoh Dimruchira. Dimruchira. Pyngo pynne, jingïatnat. Shibun, to, to, lak si. Khublei shibun ïa ki traditional troupes jong ka shnong. Nga dei i Ma M Masa, Model Masa. Nga dei iwei na i ex EM jong ka council. Nga kwah ba kum ki long kmie long kpa shatei hapoh Meghalaya, kin long kiba ïeit iwei ïa iwei. Nga kwah ba ka peace, love and harmony kin trei lang hapdeng jait Khasi Pnar jong ngi, hapoh jait Hynñiewtrep jong ngi. Nang long kiba jop shakhmat kein. Namar ba nga dang ïasngew ba kumno kumno ba jait Khasi Pnar ngi dei ba ïar fight haduh katta katta. Mo, ba Kynrad Pnar, War, Bhoi. Te haduh mynta pat dei ngi ïohi ba ngi synshar pat ïa ka ri muluk da kawei ka jait briew. Ngi sngewrem kein. Da ngi long kiba heh fight, balei ngi shah synshar kawei briew. Dei ban long ki CM da ngi, dei ban ïoh kabu ksiar da ngi ban ïalam fight jong ngi kein. Ta ka long khubor nga ba kwah kin long shitylli ban ïalam fight Khasi Khara jong ngi sha ka lynti babha ba miat. Ta. Khublei shibun lang phi ta. Ta, khublei shibun phi ruh. Wa. Na bynta jong nga ba ila ka dang dei ka sien kaba nyngkong ngi ba ngin ïohi ïa kane. Oh, kine sien ba nyngkong hi dei. Te phi sngew kumno ïa ta ka jingïashad ïa mesti nu mane ka program. So best, man. Best. Da ring video em hap shu kylli ïa ta ka jingsngew. Te hynrei, kane em ka dang dei kaba dang shu shen kaba ym pat da slem kane ka jingrakhe kumne. Te bad ïohi bha ka jingïatylli jong ki Khasi Pnar shane. Ki don beit shi jaka bad ki long beit, ym dei shi jaka, long ki don kylleng kylleng tang ba ki wan lang shi jaka kum kane ka por tang ba kin nang ka long ka jingpynkynmaw, ba ki dei beit kawei ka, long kawei ka kynhun, kawei ka tribe ne kawei ka kynja. Te bad ïoh mynsiem bha. Sngew long ijri bha da poi shane ne. Ila ruh. Te phin sa wan biang ne, ila shane da ïoh biang. Sa wan. Wan biang mo. Te mynta party abhi baki hai. Bad te u celebrity hynte u dak shondur. Te ngi te ngi sha khut shane, ngi ki manager, ki player, ki nongshad, ki dancer, ki cheerleader, ngi sha khut shane. Te te u guy, te u actor, marwei marwei beit te. Lada ym khlem ïa phi ila ban shondur lang te. Shar te, kumno ïa phi marwei marwei. Kane ka pandal hangne ba heh. Sien tem hi DJ Wanshan em, shi bad em, ding kwai baroh em, sa dap da ki briew. Sa kiew nyngkong nyngkong me ban, kiew ding kwai em? Ha? Kiew ding kwai em? Kiew bai kum suri. Yes, yes. eternity later. Oh, sdang shur ta ka program. Jingshisha la dei ka por jong wan shan ban tem tang ba. Oh, hai. Oh, yes, hangtei em bam ja hangtei. Free, hai. Phi ai treat phi ne, wan shan? Te ki dei ha ka jaka kaba ki bun bha ki paralok Pnar jong ngi ba don ha kane ka jaka, nga sngew la ong ïa kata shi mat ha ka sien kaba san ba hynriew nang ong shuh ïa kata. Kam don dialogue shuh, dang sdang shuh program. Khat la ha jingshisha mynne la dei ban ai speech ba pynstone hanai. Te nga la shu imagine ïa lade ba ngan sa ïeng ne hajan, ngan sa thap kti, ngan sa ring video ruh. Kumba ring video ïa kiwei kiwei, te ma kham ai speech, ai man tang da ka jingrwai. Ri kham ai speech shuh mynne? Nang kren. Te nga la pynhikai hi mynne ban kren na kumne, kum kren, la dei ban kren. Ha jingshisha mynne em, ngi la khmih lynti namar na ka liang jong ki ba wan na Shillong. Ngi la shaniah ha ine i bah ban ai ka speech, tangba hynrei kham ai shuh. Te ngi dap da ka jingsngewsih namar ba ngi la prepare bha. Ym dei tang ba prepare tang ne, ngi la prepare ma ngi ruh ban ïohsngew tangba kham ai shuh. Hynrei ka jingrwai pat ba ai kaba hit te nga shu tang shu map noh. Bam biang. Chal ïa, ngi sngewthuh nga ruh. Ade. Bam biang shisien. Ho, khnang ni DJ Wanshan, sundur. Te. Ha, tang la nong. Kilan. Kilan, kilan. Bichar, beli ma. Biru, biru. Nga dei tang manager, nga dei manager Wanshan. Oh, ni ruh. Ni lagi kise, kise. Panamau. Manager, manager. Tiki ngan sundur nga. Oh, parapi, parapi, parapi. Oste, oste, oh. Dia lain man, persia. Ani sundur nga. Ah, oke, oke. Yes, untuk kan. Sundur DJ Wanshan. Leh. Biang. Si. Ha? Dei him phone je sundur DJ Wanshan. Beli bab. Ap, ap, sundur shuwa. Katu ni rukom kumno ba ngi market ine u guy shane. Te ngi, he's on demand. He's on demand. Tu phi la dei ban thoh da kyrteng leh ni DJ Wanshan. Kyntu. La than, la than DJ Wanshan. Wi, ar, le. Hoi. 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 Khublei shibun. Ka seng pha sha, khublei shibun. Oh, ni thad Pnar, thad Pnar. Oh, kata tu yo suk yo. Yes. Nang kupi yo nang ada. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. ka por jong u Wan Shan mynta ba ngin ïa shah noh, ngin rok noh bad nangta ngin sa pynkut noh syndon namar ba ki paralok jong ngi hangne ki la ïa ap naduh mynne ba kin, u DJ Wan Shan un pyntem noh khnang ba kin ïoh, kin pynkhih noh mynne ki la ïa sdang i boring khyndiat ba don briew shuh hapoh madan. Te mynta la dei sa ka por jong u Wan Shan. La katno sien ïoh phi wan u DJ Wan Shan shane? Jingheh nia ba duh te hai re. Ha? Please welcome and put your hands together for the DJ Wan Shan. We are Lingfi. Khublei shibun ïa Bah Godfrey Manla. Yes, yes. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun ïa i la da la jngai ïa phi. Wah, la kut nangne paralok video, sngewbha peit ki video ban wan nangne shakhmat, ngin ïa mih noh, ngin ïa ñiuh mo paralok, bye bye, good night. Thank you. It was a wonderful night. We really miss you, man. Yeah. Yes, yes, yes. Khublei sngi Lumlang, bro. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. All the best, Bah Kut. Yes, Bah Princeton, bro. Yes. To, khublei shibun paralok, sngewbha ïa phi kawei pat ka video. Ngin ïa mih noh nangne, ngin ïa leit noh sha la ki jong ki jong ki ïing. Plie phi phet ba nang kren lang phi ruh. Nga nang kren lang muni u dus ruh. Te ngi phi sngew kumno ïa ka shnong shane? Choto Molgoi. Phi sngew kumno? Nga sngew best palat. La thait mynta la shad la ban ïa wan shad. Ki crowd ki long no, ki paidbah long no. Very responsive. Mo, best ba. Top, eh. Yes. Next ngin wan biang mo. Nga feel hap wan bai, hap wan bai. Hero wan, big big. Yes, yes, yes. Kane sa shisien kane ka dei hapoh Dima Hasao district, kane hapoh Assam. Bad ka dei ka jaka, dei ka shnong kaba bun bha kine ki paidbah Khasi Pnar ki jong ngi kiba don shane ka jaka. Te sa shisien paralok lada phi dei na kane ka thaiñ sa comment hapoh. Bad kumjuh ruh sa ïa like, sa ïa share, bad sa subscribe ruh kane ka channel mo paralok. Sa shisien, sa khublei shibun. Bad khublei sngi Lumlang phi baroh. Khublei. Oi, celebrity jong ngi, celebrity, celebrity. Yes. Bro, one pic. Oh, one pic. Okay, man. Okay. Pic also with me. Yes, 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 yes. Thank you, thank you. Dang bun, dang bun, dang bun ki nongshon dur. Volunteer citizen mo. Neibynta ka seng khnang mynsiem. Check biang i, pyrkhat biang ka sngi Lumlang ka jong i. Hi guys, I'm here. Ani, la ïa sop ïa u Bado, la ïa sop ïa u Bado. Oh, Bado, Bado, Bado. Oh, Bado, oh, Bado. Hey, Bado, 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 Bado. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Happy Lumlang. Yes, yes, yes. Okay, bro. Happy Lumlang. Happy Lumlang. Same to you. Oh, hani leh celebrity. Ui. Oh, yes, yes. Oh, Princeton, Princeton. Yee-hoo. DJ Wanshan, DJ Wanshan. Oh. To, yes, yes. DJ Wanshan. Yeah, yeah. DJ Wanshan, DJ Wanshan. To. Ïa kwah ong phi paidbah, wa peit ïa video ong. Ong, ong. Ka ruh paidbah, paid. Ïoh i ka jingenjoy ïong i shapoh Dima Hasao mo. Yes, yes, yes. Ka jingenjoy ïong i hapoh Dima Hasao. Yes. Ka jingenjoy ïong i. Yes. Ka jingsngew kmen shibun i chem bad i. Yes, yes. It's great, man. Biang ma, biang ma. Yes, nice. All right. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Yes, tu nong. Oh, jrong duh ma dos. Oh, yes. Yes. Jrong duh ma ngi dos. Oh, yes. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, everybody, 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 smile. Please subscribe to my channel. Yes. Channel subscribe. Alright. Okay.